Kendet kum kalong kami ngayang hang ni dang kalong kami dengan di kon kur jong ka siem million kumbaga naong ho kalong ngadap da kajing sukmen jing shisha namar ba imama isem pa em latho manik siem ila ai yakni jaka kabalong kalau siem kalau mau pan bakalong kalau adong house name Arhajar Khatsau Haringkat ke district council ke Himamalayam kilaiwan soy ke soskular hakaba kila ai ya kan dia jaka bakan long ketaka lau adong hoat kat no nisau kemen Henry habangi pai hoat na do syajar khnai spa khnai pau don itai I long kemi siem jongi iong kani ka lau siem ka lau mopan ka lau adong kalong ka jinjir sya ka bajar ya ka leer ka bangi ki kon ki hajar ni yo ban ring ban siem na kani ka klau hoi phosie pade ngilapha ngilawan ban jurem haringkat ka jingelam jong I President Barangba jongi iba Arden mela besai moy haka khat santareng mentau banai bat bangilan lam bayo to mau nong re mu badan hang ne shim ladan shu kilaweng tikalong ge ge basngosi habangi phai bingin pen te andang ngilai wan ngila yo I kata bakiladon kijingte mo ka surak ho ngimya persha kata ka surak ka bawan ai kata ka development ho henry bakiladon ki mauput jong ki riu shimen te ka kata namar ka ni hi ka de kata ka law adong te ngasngo ba ha ka khan riu tareng ni na ka leng jong ka youth wing but ka women's wing ila lit ai ka dorkas sha ECM jong ka district council iba shambor lang renja bay in pen petlem ya ka ni te anda haka khan riu tareng inda lalle ki jong iba shem men haka ni singi ilawan banya nakalyang jong ka district council ilawan banya one pet ya kan ni hoat kila batai baha kata ka hau Arhajar khat khandai kila weng no ya kata ka law adong no te kalong ke basngosi te nga kom kata ka siem kalong kemi siem ngakwa bakan ne kata ka law adong kumbaki ong ya kan ka law siem ka law kan law mopan bakalong ka law adong te ngakwa hi bakan ne nganget namar bana kan ka law adong ngiyo manring men siem ki khon ki hajar ki nong shong snong jong kan ka sor shlong hi ki yo manring men siem nganget baki lawai ki pateng jongi ru ki nyo mat ikajo hndai lada ngi de do no ikani ngilong penlong no ikata ka jaka kum ki ka jaka jong ki diushmet kanlong kanwara ka jing e te nganget scam banga hi ngakwa bakan long hi kata ka law adong kin penne pensa bak nganget bana ka district council kin pen kinwat benya balai ke lapan kala no ya kata ka law adong syak ta ka law syak kata ka jingdi ya ki jaka bakin long ta ki jaka shimet te nganget scam ba na ka district council ka isi jong ka district council ka jingelam jong ka jong I bashem borlang renja jong ka VPP nganget kin kit kya bikin pen ya kan ka jaka ba kan ne ni kwa hi ba kan ne bat nganget kinong shong jong kan ka jaka ru ki kubur kata nganget be namar ba kan ni hi ka klaw ka ai jing em ka ai ya kata ka jing em ki nong shong snong ka ai ro ka jing bantoy ya ki nong shong snong hang ne namar na kan ka klaw ngiyo shibon ki jing bantoy ha ka porliur ki long kami khamdam ki khna ki khlong ki lech ki klaw ki lech bania lech watet ki long ru ka jing ai mo ka jing yo nong ki jing di jong ki tinga ngai scam ba ngakwa hi ba ka ne ka law mo pan ka law
CM kan long kata kalau adong bat kim day ban pen kala ti tang kini khendiat khuble shibon khuble shi hajar ngo khuble shibon kong filter CM ye gitu ki kentem be pen sai khamat jungi bat ngi suthu ye ka jing kodor jong kani ka klau te kani ka por nganjam pat chi nong kren ba ar in ai kentem lengkot jungi iba klau perkat mensong balong presiden jong seng samla lang kerdik kum ju ru dekot jong ka youth VPP ha ningkong ning syab ngakwa ang pensyai ngambiang hang ni kum u noilam jong ka seng samla lani member jong ka seng samla ngayang hang ni kum member jong ka VPP bo nong song snong jong ka ni ka dong jong ka ni ka than an pensyai bang sisisin ngambiang hang ni kum u member jong ka seng samla lani noilam jong ka seng samla ngayang hang ni kum member jong ka VPP bo nong song snong jong ka ni ka dong ka than hagani ka por so ban sedang kum balap yang sobha dai presiden jong ka women's wing nganum pulut su ya ka por ka jong aban ai khuble ya kini ki bedon lang hang ni ha khamat haring ai khuble kelum ya pi baro ki bedon lang hagani ka jalang man ka singi kai ka daw ko penlong ngi bangin lum lang hagani ka singi menta ka dei namar ka jing sok ya ka jongi ya ka lawe bat ya ka lawe jong ka pateng ben riu banwan ngalaya sau sarum saneng ki don ki bri ki baong baka jingle jong ka VPP ya kan dia dei namar ki kwa banyo nong politics laralay baka VPP ka kwa banyo nong politics na ka di ka khlaw balay banday ta ka VPP banwan banyasad na ka banta ka ni ka khlaw habaka ing ka yeng baban pelip ya kading hakata ka yeng hatu pin keli manu bawan raom ban pelip ya kading hakani ka yeng lani kanya snok tilang ban pelip ya kading ka batang ya ka yeng ka jengmut jong ka long ba ka jengwan jong hang ni mentang singa songu bang song sarong ru ngimwan hang ni ban keli ya fikir shan yano kan ka election ka blada yano pin kershan ka election ka banwan ngim keli ya kata ngimwan hang ni ban panpun ngiwan hang ni ban keren nakabenta ban yada ya kan ka khlaw ya kan ka pata habadon ukhulung ubangam jelop hatu pin keli la dai na ubahiyeng ubanyarap ya ulane ladang idan ka bor banyarap nginom up ladang di bahiyeng na nila ngim dei bahiyeng kamtam ka jinglong jungi kung khasing yong ngidon ha ke imlang ngidon ha ka salang ha ka mumut ba ngin jaket lang ya ka khya ka son jong ka jal penriu te kani ka por pat ba bi ngakwa ken bangin sngotu kamtam ya gini ke paradong ke prathan ke badon chakani ka jaka ngidai ban sngokya namar kani ka khlaw kalong kum ka kemi yang iwe piwe ka ba ai boin yang i habang idang red hanrai mentang ngindala he namar ba ka kemi kala sange ka aibun nginong bangin dino ya kitor jong ka kemi tang namar bangin yo pat ya ka senduk yap da ka ksiar kan mento ya yu yangi bangin yo ya ka senduk siar ya ka senduk yap lani ya ka senduk med yap da ka ksiar ladang im don ya kitor lada ka kemi kam don ya kitor ban ai yangi kita kiler ke penga hagani ka por ngadap da ka jing sngok ya kam tam ya gini kinong song snong ke bodon chini ki snong ke bamarjan kani kam dai ka jing le politics ngai khuble ye kiti bawan na ki wiki party ke bedan lang hang ni ngitep henry ngi snow scam namar kani om day nama bingile bingin yo nong politics henry bikin yo nong kani ka pateng benriu ka banwan ngin keli ken yela de hawa ka pateng benriu banwan kan keli balai kani ka khlau kadang yai ne akum ne day namar ki katu kan ngut ki bakloi ban yeng wat hapdeng kajing syak ben kajing syak kentho kajing kloy jungi banyeng wat hapdeng ringi don katu kan ningut ngi kloy banyeng scam nama kanong rem jungi ka scam namar kan ka dawa kan tu piwe ki bapet ru ha kan ka por ki basap ru kan ka por bangin snok ya men swa por bangin dang red ngidung ngi klaw ngi betam barbor ki ong kan ni kala bandai ka development ngam persa development ngi persa ya ka destruction lada ka dei ka development ai kan ya ka development henry bandedo ya kan ka khlaw shanu kanlong kabakta matyong ya boro ukhunu hajar jong kadika hima phila bandon ya kabor phila bandon ya kapansingat henry ngidon ya kamensim banya telilang bangin ya trailang nakabanta banyada ya kan ka khlaw kan ka putap om tan kabanta jong i henry khamtam ya kapateng benreu banwan namar katanga kentu ya piwe ke bedon lang hang ni ban sngobha ban shimkhya lada ki para kher ki para mer ki bawan na jan ban na jngai ki bawan na do na giant hills ki bawan na do na ribhoi ki bawan na do
na West Councils kibawan sang ni ka jaka matang singin mar ki sngok ya khamtam engi kibadai na kani ka jaka ngidi ban sngok ya khampalat namar basisien ka singin sa syakeli bat na kalyang jongingi hapan pentikna bangidi ban don nya ka jubah ladala penlong ya kani kum ka khlau adong bapinyo ya ka jubah keli tanggawi ka jingkeli habala pen kala kum ya ka kum ka khlau adong balai kimbat ya ka kum ka khlau adong kai ka daw ngatharai nakalyang jong pi iwe pe iwe pila ban sngotu ya kani namar kani ka jingkentu nakalyang jong aku musamla khamtami pi barok ki para samla bandon hangni bangi dai kita bonlong kita ki mensim ki basenrang ki mensim senrang ka mensim rang ba aka jumur ka seperhat ba kalong ren yang ngamaran yang jongi banginya da ya kani ka khlaw ya kani ka butam kublai sibun kublai sia jarmo